kajing im jungi kasuk kamen bah daptang kijing so bah sudah dan wa yin dan wa susu yin tidak manga bawa asu ya kata bila benar tetian nga hindi kajing ik jongai phi kanam kala berkanam dan ke ikiru kabala berpenyaklan ya phi da kajing ik jonga ngadap da kajing su yu blai ru ban pentip shapi ba khat saw khat san joni benai agas ngin wan ban peni ya kaplim karam hakli riat west ban ngangai pin wan si de jaka don preng jofi fil shi asngo ni ka film and repi klempat wan pet wan no wan saki daladi wan ban ngap daladi yo I daladi ban ngangai try un kerku ya pi kapor peni ka long khat be beje shi beje steng saw beje ban kum jo ru aga por jan mit rew shpawa hati asni ka Friday bat ke Saturday sngi tok ding si sajat bagai jaga kan long hapo cleariat community hall west ngai tran gerku ipi ngen sekindo ekti sngi pentip lang isaki perlu ki jong piru baka plim karam kawan hapo cleariat tran gerku ipi ngen sekindo ekti sngi kubleshibon amen ngai kublei nang kong ifi wei baro aga kerteng ke batiang tam ke don bortam ke jong try unong penem jengi u Jesus Christ deng ta don preng jong fi fila up ini ke khubor kubleshibon mau traun sa ai Nongkhryiem ya pi bat pila shashkor ini ke tin ke jong blai ngai fin yo jimetoi fin yo jingker khu kat be finang snap ya ke tin ke jong blai ai ngo ba pi trang ya ke tin ke jong blai man laga sngi bat kom ki khlong ki ba trang hir ya kata ke ba snor ke dot ba genjamin sim si sha pi trang ba ngai ab yo di ke dot ke jong blai fi yo di ya ke tin ke jong trai pinang san pinang rang ba finang klain finang yo bor ta do ke sngi ke jingwan ke jong trai ai ku blai fi ke bla jui snap ba ya piru le se ke ba ke sien ke man kong fi yo snap ni ke khubor ai ku blai fi shang ada sngo e je pi da ke jing ke jong trai bang ai ku blai fi ba finang la ban shakri yo trai ba finang la ban yeng ha kan Nongkhryiem ka ba shisha am dei ha kan Nongkhryiem ka ba ngam no ba trai henta kwa ban ka khu fi ha ka teng ke jong trai ngi snap ik tin ke jong blai ha ni ka por ka ba menta shisha ban yai sha ka long ka ba phat shisha ban yai up ka long shisha ka ba luat hendrai kwa ban fi ka babel ka ong ha khmi ngi nyau suk ye kita ki ba yai sha ngi nyau suk ye kita ki ba yai sha ka mo long bala kerku ya utau breu ubala ban yai sha dan ki nong trei ki bamla ban yai sha ha ba ki kenrat ki ma ya ki tang shumai la bread no ka ter ka tar la sif yo nga la lech la I no itu ka kam na mar balai ba film la ban yai sha ya kata ka jing sha mai ke jing sha pen bet le si haki kam ka ba pipi dan kam de dei ka ba pipi baklan rei ki try ki kwa e fi ba pinang nang shu ya ka ba pinang la shu ya ka ba pin tray ya ka kam de ta ki mai e fi de ta ki pen bet e fi ki sneng e fi dei ba ki si e fi rei ka dei na mar ba ki kwa e fi pinang nang shu rei film la ban yai sha si sin dan we breu ba tray haging jong ki breu deng ta haba umalik uban wai hon khanang bu un play ka giet oi ka maning kong play ka ba ar play rei ka ba khado dei u thach te mau dang shong le video game ta wan umalik bu ai ka hon ha ka jaka ka ba un le play ta ka giet u le play ta ka giet u mai tau trai bu pet no sundan na ka ta ka jaka namar balai ba umla aban ya sha ka kam ka de ka ba suk ba ka jing sha henrei usngau ba kalong ka ju thach ya ka ju hable ba ding ta umla ban ya sha ne utrai ha ula dan shisha ke jing tmu bu un pen kiu kardan seda kumoi pat ne ban le u seda kumoi pat ban ai ke tulop ko ba kham he yu ne namar bu umla ban ya sha udu no eta ka kam udu no ke jing kar khu ya ka ba une ukan rat jong udan ha ka do not ban le e na kam ta jong ha ni ka snir no kwa ban fi ukan rat am udan ye ke ban kar khu ye ke jing em jong fi ta dei ta kwa ban fi ke ne ke sngi to long fi ki be ya sha ba ki be ya up ngai dan pedeng fi dan ki jing ki jing jar ki jing em ki jong fi dan pedeng ki jing shatan jo ki babon fi shakri u blai ko mau job shakri u blai fi shakri u blai re pedeng jo kita ki jing shakri ki dan shibon ki jing ka ba pi kendo u job la de bendu no i kata ka spa ka pau la de bendu di ki khon ki jong u la de bendu di ka kot ki khia ki jong u do lot ki baro ka ba u dan namar bala tenjo ya u
ublay kwa ban pe hadok kano ula aban ya sha namar kanir ka long ko open challenge ya ka ba ublay ya challenge but usaitan but kwa ban fi ka ni ka sngi ha opi hap ha ka jing tan jo ha opi hap ha ka jing ublay ba usaitan ki pe ya fi bala da pi do man sim usaitan un kaman namar boleh ha ka ni ka jing ja ka jong job ka long ba usaitan wan ba ban ong yu ublay ba mela ka khu u job da da u shep ting me marga kti ke jome ka long halor ke jing ke jong u me ka me da me sumar me kerku me penroy u tadeng ta ba u job u shepting me u shakri me ba u le gini ke baro na mar me le ha plat u saitan ong to weng no ne ke kti ke jome ngin se pe ba u job u shakri no shakri shu me ngin se pe ba u job la mi le persha ta me stang kum no tat tadeng ta u ble ong tong in challenge ngan pe u ne u bre janga u long shisha kum ta na long berhabala weng sia ublay weng ye kekti ke jong na ke jing kerku ke jong na ke jing dan jing em ke jong ber weng sia ke ketiru na ke ying ke jong bat na ke jing em ke jong jo weng sia bat ke jing penstam ki wan ke jing jenjar ki wan ke jing kordet ka wan sia bat hang ta ublay u saitan ngasno ke pe we la u job u tim no ublay pai dien no ya ka bo saitan un yo ban kamen neu job unyai sha ya ka ba on penrem yu saitan tading ta kalau don kata ke challenge but kum ta try lo weng ke ti ke jongo ki khon ju ki yap ki jingri ki jingdop ju ki yap ka jingdon jing em ju barok ka do lot but hado ka ba khat do ya ka ba ki to jaw ki lawan but ki la mi ka met ke jong job ba ula sop shadow to jaw but ka tengah ke ju ha ba ka pet do em kala i nya si sha yu bergong balai ba mem tim no inu blay ba man yap no san khat fi ka tengar ka da ingia khlamat jing maka hanre madu job hanre maka kam ila syu ban sha la da dei maka ru sha kala dei ban tim no yu blay ba ka kan yap kala ongi ke job ke tien yu job re yu job o pediang kita ong blay ngin pediang tagi ka babahan o blay mla pediang se ka basniu no uru badeng tang ngai kita ki kentien am ki penlung men siem yu blay ublay ngangai lada ujau umat runda jau umat mar boleh bu sungu kuman ba ujob uyai sha iya kita ki jing tanju wat apdeng ki jing le uklam tem yo blay ne uklam dan ya ta man siman phaidien no pakata ke jing ong ke jong ujob ka penrem yu saitan ublay upai yu saitan ong mi em breu jonga kom no ublay usungu khan ji sha ublay sha uda yaro yu job baru saitan ula sha rem hagata kajingele namar ujob uklam tim yu blay ujob uklam phaidien no blay re blay ine ba deheng ta ba bible ka ang fla i kajinge sha ka jong ujob bangi nyau sok i kata ki be sha namar ngila i sngo shi pang kajinge sha ujob ba fla iru i kata kajing penkut ke jong tra si sha da long ba sha ngi i kajing penkut ke jong tra ba utra si sha udah kerku ya ujob udah kerku arsha udah ai yang gespa ka poi udah ai yang ki kon ki ti udah ai ka koi ka khia ujob bat ka babal ka ong ye ka ba ujob ula long shisha ubala kerku arsha kai ka daw ka long namar ba uklam tim yu blay u mani utrai u duai ka ba khat do ka long ba u yai sha ye ta ki e bara ba shisha long bala kerku ya ujob namar ulong ba ya sha tadi ta do na pring ju fi ka ni ka sngi ka momentaru dan ki perlok jang fi ki penrem fi ki ang me shakri u blay melong kom ne kawan ka jing pang kawan ka jing shitam te dan ki ba ong ro blay me shudwai sa no blay mem li phak nya no blay mem le no shta blay mem le no shta blay mem phali pikot no ne kum kita ki ek ne kawan te ki dan shibon ki nong ai idea ya fi ro phin le no om tan le no kom ta ne kwa ba no fi ai ne dwai hel try lo pen khia ai fi ro yai sha da om pat le e fi yai sha namar ka bakut ke jong fi em pinyo i bet bakan long take kum ka jing pen kut yau jo bau blay ka babal ka ong mo try wadap da ke jing snai but da ke jing snai ton kamot bau try ulale si shai ka ta ke jing snai ba ke jing snai ton ya ka jing em ka jong ujo ula ya sha baru blay ulale ka ta bang ka ba fi ujo ublay ubale ujo unle kum jo e ji em fi ublay bangi shakri umde ublay banyo Shillong ha unumle bha tang yo jo namar bula ya sha unle bha khampalat ya fi ro unle bha sha ya fi la fi ya sha ini ki jing tan jo ki buan ha ka jing em ka jong fi
tadi tahu jus ngorem orang ni ngam sung mentoi ben lek jinga seng ni ngam sung mentoi syu ben syakri ni blay ne ben dwai ne ben oh ngala that ngala ngia kaju kam don ke jing kala ne kam don ke jing pen per kaju kam ju kam don jing per ye em kaju ne ko aban ong fi kar ban wan ke jing e kata ke wan ke jing le lek chi je sang syakri bhai utrai yero bi blay wat ju tim wat ju tla ai ngộ bị yêu blay cái cái bao phi dạy lên ba bật ai ngộ lupa rồi cái bao blay sele ha cái jing em cái jong phi phi lai cái ta cái jing pun kot utrai long badap cái jing này but ubale is này thôi ngay utrai là is ai phi ba cái ta cái jing is này thôi cái jong kan long cái jing em cái jong phi ngay cái jing kerku cái janwan cái jing em cái jong phi ya sha ya yap bagi kung ki pastor ngilong ki be sha la dana preng jong fi ki bla jangai no blay la dana preng jong fi la ila per sha u blay ngi ai ap ye fi ba fin wan pai biang sha u trai ngi ai ap bangi don ke jinget ye fi bangi don ke jinget bo trai un ta ngai bo trai pen kala fi e donot kat no ngi don ke jingai sha bangi kwa bani i sha ba fi pai shu blay but ba fi yo Jesus Christ ka jing em ge jong fi ngi u trai u dan man le ki kamba ke jing em jong fi bar ngi la bet ya ka ktien ngi la bet ya ka ktien ha ka jing im ge jong fi bat ngi longum te ki nong rap ki ba yai ap bar ngi tip ngin sa at ba ya ka jing im ge jong fi ngi yo ban at shau trai ngi nget bangin su yo at ya ka jing im jong fi la fi isi ngi ka no ru fi isi u blay ka no fi isi ru ya ki shakri ge jong blay ngin sa yo at ya ka ban si im ge jong fi sapet ya ka ta kanam slam shu ngi ap ya ka ta bangin yo i shisha bangin yo at ya ka ban si im ge jong fi sha kata ka thiar ka jong blay kar khui sha fi ni dwai nam ta jong fi sha bo blay un kar khui ka jing em jong fi ni da dwai ni ka por ka bamanta try ni ka por nga ai ngo eme man ai bor jong ki breu ki jong me try namar ka long sha ka ba e ban yai up ban yai sha an rai try da ka buit da ka bor breu da ka ta ka jingla breu hun rai da ka bor mun sim ba khoi mar ka babel ka ang we ni ki so jong sim ulong ka jing yai sha aslam man ai bor ni ki khun ki jeme ba ken yai sha aslam haki ek e baro ngatep habam ki yai sha medan ka promotion man ai ki ngatep ben kentiu ki nget ko try man ra ki haba ki yai sha hani ki ek e baro try abang ni khun jeme ki yai sha ba kinum penram you blay Henry try bikin penrem yo syaitan. Pinlong ki biya si syabu syaitan unde yam rem. Namar udang kemi lenti udang mudur pin pai dien no blay Henry finum pai. Lan Henry pinang syakri si yo blay pinang rahem si ba pinang long ki breu ki ba plo agaman sim ban syakri bet klem tat si kambon si kam it si mentale. Berkata si sya ka penhon yo blay ka penrem yo syaitan utranong ai borifi. Ya sha ki bor ya sha ni ulok bala ben ya fi ya sha ki breu ki bala ben ya fi ya sha ki baro ka bakot kan long bi ka bathiang ka ibang si sha ka ba pla ka ba blame le ji im fi nga dwai nga kar khu ya fi nga sngi fin ya da ka bor ka jong blay long bala kar khu ya fi ka teng jisu amen utrai kar khu ya fi utrai nang ben sle ya fi nang ai bor ya fi fin long sha ki be ya sha ka blay shibon ngin sa ya sham pat ya fi ka teng jisu amen. Yero try ingo ublai sen wa yo em biang ha ni ga thau yo pentip chapi wadau penyoi ga ni ga film karam ka jing em jong ka suk ka men ba dap tang ki jing so ha su da dan wa yin dan wa su to yin ti tang manga ba ma su ya ka Pila pan arti tiani nga hindi ke jing ke jong ai phi kanam kala par kanam don ke iru kabala berpenyak khlan ya phi de ke jing jong kam wada tip pi mo ni ki perlok yong pi wada sngau pi ka ni ga film wada penyoi ha juai ha Shillong te kam te wan yo penyo wan ni che kleriat ha ga khat so wa ga khat san tarik ubnai August ke te man go ga sngi tho deng wa ga sngi set jan ha po community hall ha kleriat west te por uman gi khat vi viji stem chi viji sten isngi so je jan met wan ru chi pawa ijan met kam te khut sngau bhai phi yo poi phi chini thau u him phi ki ticket le na ga ni hi ga thau hapo cleariat west hapo community hall
kam te khut snyau bhai phi upoi phi upai pika ni film yo phi chibon gite ge jing kur khu lembaga ni film ka be to o ge jing im ge yong nga yong phi I le hawa pai ga ni ge film sekhiat man go ge jing kur khu te kam te ngai o hawa wan phi upai ge ni ge film yo man go ge jing kur khu ye phi le khublei chibon